Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai phe baro kat ba ka si jong ka jingjit ya ki hinriu phongot ki nong thau an kala nang jan kiladon ki ken huan ki balami shakman ban pen sngo tho e ki nong shong snong halor ki mat ki jura ki ba dei ban ya pusan lang haswa bangin ya ai ya karai hagani ka kenti hanyo trap youth council sengkmi kala pen mi ya kata karai e daw campaign arajar at pulai KHYC kala pasat jingmot chiki nong shong snong halor ki babon ki mat ki jura nadu ka jingdawa ya ka inline permit ki kam ki bede ba upot usam hadreng ka Assam bat Meghalaya ka jingdawa ban penrung ya ka ktien khasi ha ka kharnet ba phra jong ka riti sanshar ka jing prasha ya ka nu ka jing thmu ban wan bu da ki ktam khalai ba lani ki casino ha ka jala ka jingmi ki jing kano ha ka bayade ba ka bam sap bam ngem ka man ka bayade ba ka jingpan kan ria ya ki ba sa ha them yo maulong kimat ki bayade ba ka scheme focus but focus plus jong ka sarkar MDA kamat halor udoyang kimat halor ka sanshar khadar bat ki we ngin wan ra shapi menta ya ka we pa ka we kamat ka ba ka HYC ka labu kamat ki pat ba nong tap vote ba dia kini kimat nginam ai tang ha ka we ka video hanre kan nong bet ka we kamat ka we ka video khanang bakan kham ai jingman to ya pi ki nong shong shnong ali mentang ini sngam ya ka jing batai na kaliang president but general secretary ka HYC sengkami halor ki mat ki jura ki bakum ki nong shong shnong ki badan ya ka hok banjit ki nong thau an ngila ban ya puson lang kublai shibun hot yo I hakini ki sngi baki don kato ne ki politician bat ki parti ki bofer ki ba kam sarong ba kata ka MOU jing ya penbit put apeng ka mekhlia ba sam kadai ke ka babha na ki babha tam ki de kopru ba namar ba ki sanya kan ke MOU ki la pen kiu ba ya kata kon hun ka jongki kawi ka ba penlongo yang ni kaseng kolong hakanu ka dur ki ong ba kadi ka bobiang bat hakanu ka dur ki ong ba kani ka jaka lani kani ka MOU ka ba kilasan nam ta ka jing penbet yo put usam lani ya ki jaka hapdeng ka mekhlia ba asam kalong ka bobiang nim so pi phangso no play na du basdang nim de ban kelet ba haga khanar tarik jong benai Januari arjar ar ha kalau don kata ka jinga penbet ka ba khadu ya ka phase 1 hapdeng ka mekhlia ba asam ya kan ya jing ya penbet ya pedeng arteli ki jalabat arngut ki chief minister la shu penbet sop klem ka jing tip jong ka dus council klem ka jing tip jong ki try khando ki belong ki hima khasi klem ka jing tip jong ki try jaka but klem ka jing tip jong ka ying dor bar thau an ka jalahi barakui la shu ya penbet sop hapedeng arngut ki chief minister hapedeng ka jing ya don let's say bat katu ka nengut ki minister ya ka bangim la banlen but hadin bala de penbet sa pentip ya ki seng bhalang ya ki pol party but ya ka ying dor bar hadin what hadin bakalami ka jing persya jong ki breu ki basa bodon kong jong ki hima kasi kelami ngim klet ru kelami ru ka respon jong ka KHDC bat ki seng bahlang ki bofer bakim so tanan ya katu ga jinga penbet pot na blingi so thu ba jalam khlia kala du nong riwat la kata ru u konrad sangma ulayat be sakmat ban yasoi ya ka MOU ha ka ar khandai tarik banai balai ar hajar RPR haka jing don lang u menteri kampo ying ka sarkar kami u Amit Shah hangti he po nong ba Delhi but haka ne ka phase 1 kalau don ka jing penbet put ya kumba lai pu riu ponyo khandai square kilometer but nah haka ne ka jing penbet put ka mekhlia kala du no kumba khat phra pon sau pun riu square kilometer but la da phikwa bangan jer ya kita ki jaka lane ki snong ki baka mekhlia ka du no ka bapoi sadu khat phra pon sau pon riu square kilometer kalong ba na west kasihil na kahima nonglang ki snong ki ba kahima kala du no kalong kum ka nam tarabari ka borsum ka garujan ka damrang ka malang jaipur ka hahupara malchapara salbari dobak drop ka malang sinaguri bat kumcu ru lada penpej ya ka jarngam leadership
nakadaw ka jeng bom sa akan thup jong kau snong leja dubi haka thup aja kharwei kam khlia ka du no ya kane ka benta tang na was khajel khabdi bat ka ribhoi ka hima nongspung bat ka hima jerang ka du no ya ka jimrgau bat ka lungkhung ka bapoi kumba 1.01 square kilometer kumju chu ka hima malim ha Khanapara Pilangkata area kala du ya shibon ba ka khandau ka balajan poi hadu r square kilometer na ka ne jing penbut bat kini gi jaka kalong kum ka ASTC transit scam hapo themrat marwet ka Dreamland Resort hapo paham kan show Khanapara ki jaka madan hapo Yongkhuli ki jaka madan hapo Maikhuli ka jaka madan hapo Pilangkata ki jaka ke bahe hapo Barapathar kapung dok kha po Maikhuli bat kiwi ki jaka hat po Khanapara Pilangkata bat lada phi khen na ka r square kilometer ka jaka ya penbej hapo Khanapara ka mekhlia ka yo tang 0.55 square kilometer rei ka sam ka yo hadu 1.9 square kilometer tilada phin khen na ki liang baro ka mekhlia kam sem lo yo nong eurem kaladu kumba khat pra 0.7 square kilometer but kani kala penlong ye ki pajba nong sosnong ha border bakin yakhi kani kala penlong ye ki seng bahlang ba fer persya but kani kala penlong ye ki dorbar trairi ki jongi south li ki hima ki habanle chadu sa supreme court ki habanle chapo mekhlia high court but manta kani ka kam ka sa hing ka shari ban penbe ti haba ki hima kem sem la pediang ki pajba ki basa ha border kem sem la pediang kat kum ke jingkhen ya ka jingkam jo ka mekhlia house nem arja khat arhuwe ngidu nong ko khat pras pa sau ko 2 square kilometer ka khando ko siap ti ha kanu ko dur ka ne ke moyu kalong ko bejob ha kanu ko dur ka ne ke moyu kalong ko punyo nong ya ka mekhlia ti kum ta ngi kwa am pensai ba nakhlia jo ko seng ni kersan tali talan ya kajingkaren jong ki babon ya kajingkaren jong hima khasi kham tam ba kadon kam ban pek thamai la ne ban review ya kam oyu bat ni kentu ya ki parado parasnam ki jongi ba kumbangi ik ialah ka jong kari ngim kwa ba khando ko siap ka jongi kan le sa sam ni pangnut ni bitar bat ni songsi adu kata-kata ladang itip ba ka asam kawan kan terput sya mekhlia ni da bitar hadu kata-kata ban yu i baki plate asam kinwan thombor kinwan lebor kinwan penthut ya ka development hagi border area ki jongi ni sosan ai ban ni somelung habang yu i baki parado parasnam ki jongi ki sa thombor baki sa siat dia ba border barok san snem ni somelung ni ut ni solem ni so benut ya la ka jong khando te habang ni lap ya kum kini kinok sansar kibala aino ala ni kibala dino haduk khat pras point 1 square kilometer ka khandau jo ki makasi ka bala penlong ki makasi ki jongi ban kiu chadu ying ka shari kam semde ke jing shu let kiu kai kam sude ke jing let biria hang ti po ying ka shari kum bal keren da ki kato ka nengot ki kun hun seng party bat kato ka nengot ki politician kum ta ni kum ka seng ni dap da ka jikit khli ban ong ba ban ya kentulem ya ki pajba ki ban thep ya kabut ke jong phi hakani ka arpunyo tarik jong banai baar jong tau snem ba soba ban kan maulem ya ka border issue soba ban kan maulem ya ka jing sa thombor jong ki breu ki jongi ha border ya ka jing sa wan kurtut kentut put jong ka asam ha po border soba kan maulem ya kan ke MOU ke bala penduk dong hadu kata-kata ya ka jabru ko jongi ban ngidon kam ya ki MLA ki ba thamai ban ya sarkar ka ba thamai ka ba nut ban sim ya ka rai ban penbet biang ya kan ke MOU ngim ong ban scrap nomor ki don ki benta ki ba ngilap ha ka ne ge jing penbet ki ba ki biang hanrei ki ba bun hi ki long ki ba duna ngidon kam tang ban penbet thamai la ne ban review ya kan ke MOU bat ngidon kam ya ka sarkar ka ba nut ban sim ya ta karai tingi kentu ya phi ki pai ba no sosnong ba phin so ba ban ya klet no ya tu ka ya gitu ki sam ki chipho hajar rupiah ya gitu ki kiat itu ki jing yo le picnic ki jong phi ba so ba phin klet no ya gitu ki kambor ki mok ki kelat ki pila ki ba phio na ki kartong ki jong phi klet no ya tu jing sngu i para niam para snong para than bat semua ban bu ya ka mat ka jura bat ka wei ne ki mat ki jura ka de ka ne ka border issue bat ke bang ngikmi lenti ba ladang ngilanang banjit i ta ki kenhun bat ki breu
ngimil nanti ba ngin la ban penbit no sendon yo put usam ba ngin ayah kata ka jing trai lang ka bapaka bat ka bajanai ya ki breu ki jongi ki basa border bat kham tam ngin la ban penbit thamai ya kane ke moyu ku bangi ong ba kaladi ke moyu ke bal penduk nong hadu kata ya ka jelam khliahi barakoi Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela